Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom. Hadien ka jingpyrta Viva Ronaldo haba ka Manchester United ka la shah rem ha ka Brighton da 1 la 3 ha ka 16 tarik u bnai ba 9 u snem 2023. Mynta ka step pat ka 4 tarik u bnai ba 10 u snem 2023, ki nongkyrshan ka Manchester United ki la dawa sa ka jingwan phai biang u David De Gea uba khlem ïalehkai shuh mynta hadien ba ka Manchester United ka la soi ïa u Onana bad kam pynthymmai shuh ïa ka kontrak u David De Gea. Kane ka jingdawa ki nongkyrshan ka Manchester United ka dei hadien ba ka klub ba ïeit eh jong ki ka la mad biang ïa ka jingshah rem tang na ka daw ka jingbakla u nongap kol u Andre Onana. Lah ban pynkynmaw hangne ba u Onana u la bakla ha baroh artylli ki jingïalehkai Champions League bad kiba la pynlong ruh ïa ka Manchester United ban shah rem da 3 la 4 ha ka Bayern Munich bad da 2 la 3 kol ha ka Galatasaray. Kane ka jingshah rem kaba arsien ban ban ha ka Champions League bad ka jingshah rem kaba long haduh saw sien na ki hynñiew sien ïalehkai ha ka EPL ka la pynkynmaw biang ïa ki nongkyrshan ka United ïa ki rangïalehkai kiba u coach u Erik ten Hag u la kyntait kum u Ronaldo, u David De Gea bad ïa u Jadon Sancho. Paralok, hadien kitei ki jingshah rem kumno phi pyrkhat shaphang u Erik ten Hag? Hato ka jingkyntait noh ïa ki rangïalehkai kum u Ronaldo, u David De Gea bad kiwei da u Erik ten Hag ka dei ka daw kaba nang pyntlot ïa ka United? Hato u Ten Hag u la dei ban shah weng noh kum u coach ka Manchester United? Hato u Ronaldo un lah ban ïada ïa ka United na ka jingshah rem jin lada u dang ïalehkai na ka Manchester United? Pynpaw ïa ki jingpyrkhat jong phi lyngba ki comments. Te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.